para hakani kapor bakantang kapor bakla kapor jong jis ne tong ni IT how jisu yakjing angno jongi yakjing thmu jongi baro IT ro how jisu yakapur thei baro kawe kamtam ekinong pop bakin kala kabamut yakiba pang basitom yakimin sin barakharno berangsa ahin benkhut kadba ni dua yakjing dua jong jis jing blay yakjing ru blay chua bangin dua yakini jing dua to ni person khnya naratin jong blay kabshim naga na u hosia nga tu lupa kalong ka banru kadukhat ba iway hadu balai yamin let phai sa utrai ulapata yangi henry unsapan ko yangi dasisha ulapan mong yangi henry unsa spanya gijin mong jungi hadin ars ni unsapan imbyang yangi hakasni balai unsapan ko yangi bat ngin se im hakama chung u tongina persyang bantip ya utrai unsa wan shangi kumba tikna kajing kanja chingshai kasni unsa wan shangi kumuslap tik tik kumba wan ulapper em ba ai ya ka khandel hagakartem ukpa barukun baramansim bakhut Amen. kukpa jungi Upa hapane kan long ka bakhut ka kateng chong me kan wan ka hima chong me kan long ka mon chong me ha ka kandal kumba hapane to ayang imenta ga jingbam chongi ka bahala ka sngi ba tama yangi ya ki ring kang chongi kumba ngi ringi ma ya ki balas niu yangi bawa yanam yangi sha ga jingpen shoy henry to balad yangi na ka bas niu. Amen. Kublai Kumaria Kabadab daga Jingaiei utrai udon bat pha lagar kuya pha na patengi kinthe bat lagar kuya usok po jong pha ujisu ko Maria bakhu kokmi jong ublay tatuwai na kabanda jongi ginong pop menta bat hagapor ga jingyap jongi amen. Ngange Ha ublay upa badon bor baro unang thau ka paneng bat ka khandau bat ha Jesu Christ kun ba marwe jongu utrai jongi ya ubala punna umensin bakun ya ubala khana ka Maria thesuti ubala shale ben hapo Pontius Pilatus la sarpna ya u ulaya balateb ya u ulahir shakibaya ha kasni kabalai ulamipat na kibaya Ulaki ushabneng ushong shakamon ublay upabadan barbaro nang da unwan pad ban basharya kubaim badya kubaya ngangit ha umensim bakun ha kabalang Catholic bakun ha kaching aslaw kirikun ha kaching map yakipop ha kaching mipat kado bada kaching imbam jikut amen. Kukpa bumjukut Nga tarwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim ba jinglong blay ukun ba I jong me utrai ken ra jongi ujisu Christ ban ben biang nagabanda jongi ba jong kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Namar kajingsha shitom makodisa chung To isne yangi patya kapertay baro kawe. Kukpa bumjukut Nga tarwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim ba jinglong blay ukun ba I jong me utrai ken ra jongi ujisu Christ ban ben biang nakapanda ki pop jongi ba jong kapertay baro kawe. Namar gaching shashitom bagorit sa jongu. Tois nengi badagapertay barok
Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Namar kaching sha shitom bakordit sa jongu. Toi snengi badaga perthei barok away. Pokpa bam jikut na tarwa hameya kamet bat kasnam kamen sim baching long blay ukun ba I jong me utrai ken ra jongi Jesus Christ ban pen biang na kabanda ki pop jongi ba jong ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Namar gajing sha shitom bakodit sa chung To isne yangi patya ka perthei barok away. Pabam jukut Nga terwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim baching long blay ukun ba I jong me utrai ken ra jongi Jesus Christ ban pen piang na kabanda ki pop jongi ba jong ka perthei barok away. Namar Ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei. Namar ching sha shi tam ba gor de sa jongu to isne yangi bat baro ha perthei.
pawam jukut Ngaterwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim baching long blay ukun be e jongme utrai ken ra jongi uchi so Chris ban pen piang na kapanda ki pop jongi ba jong ka perthei baro kawe Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Namar jing sha shi tamba kor di sa jongu to is ne yangi bat baro ha perthei Go play bakut, go play ba don bor, go play ba im junom, to is ne yangi bat baro ha perthei. Go play bakut, go play ba don bor, go play ba im junom, to is ne yangi bat baro ha perthei. Go play bakut, go play ba don bor, go play ba im junom, to is ne yangi bat baro ha perthei. Kalitani jonga chings ne jumble kajubab kalong do is ne yangi bade ka perthei baro kawe To is ne yangi patya ka perthei baro kawe. kojis ne jumble ka bakarsa na ka shedem pawam jukut To is ne yangi patya ka perthei baro kawe. kajubab kalong yaro aga jing krao jongme Ngiaro yaga jing krao jong me. kojis ne jumble ka burom ba krao tam Ngiaro yaga jing krao jong me. kajubab kalong nga shanya hame Nga shanya hame. kojis ne jumble ka jingmaya bamla shempang Nga shanya hame. kojis ne jumble ka umpoliu bakarsa na ka jingmaya jingga trinity bakut Nga shanya hame. kojis ne jumble ka ba omla aban shempang da ki briu ne da ki angel Nga shanya hame. kojis ne jumble ba me ka jing imbat ka jing kemen Nga shanya hame. kojis ne jumble ka ba kham kor banya ka bane Nga shanya hame.
ko jing sne jing ble katalongi kam phala bat ke jing phala baro nga shanya hame ko jing sne jing ble ka bakan thu be ka prthei baro ko we nga shanya hame ko jing sne jing ble bawan hiar sha ka prthei ha ka do tin malawan nong do nga shanya hame ko jing sne jing ble ba me na ka din mong ka do no lu jisu nga shanya hame ko jing sne jing ble ba don ha po do no lu jisu badap jing sne kham ta me kinong pop nga shanya hame ko jing sne jing ble ba don ha ka yu kha res ba khut nga shanya hame ko jing sne jing ble ha ka ba seng e ka balang ba khut nga shanya hame ko jing sne jing ble ha ka baptisma ba khut nga shanya hame ko jing sne jing ble ba pan man ho kyangi nga shanya hame ko jing sne jing ble ba san rana ka jing em jungi nga shanya hame ko jing sne jing ble ba kdu byangi kham tam hat mer ka jing yap nga shanya hame ko jing sne jing ble ba ayangi ka jing em ban ne junom nga shanya hame ko jing sne jing ble ba don reng ka ban ni haman ki ban ta ka jing em jungi nga shanya hame ko jing sne jing ble ba dayangi na ka ding du jok nga shanya hame ko jing sne jing ble ka tia ka jing kala ka mut ki nong po ba e do nut nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jing ngo ki angel ma ka jing bom sham phang ki riu khut nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jing bom la sham phang ki jing ma yaw ble nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba se ngi na ka jing jin jar baro nga shanya hame ko jing sne jing ble ka talong ka jing su ka jing kmen jungi nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba kho de ngi na ka jing su da sha ka jing im ba shisha nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba kan thu bia baro ki mat ti jong u nga shanya hame ko jing sne jing ble ka pan snge jong baro ka jin thao ble nga shanya hame ko jing sne jing ble ha ka ba baro ngi yo jing sne nga shanya hame ko jing sne jing ble ko jing tungen ba thiang ngi tu balang aman sim nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jing kermen gi tu ki ba du jing kermen nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jing ja that ki tu ki ba shem jin ja nga shanya hame ko jing sne jing ble ko jing pala na ki khlam nga shanya hame ko snam bat ko ma tu nya ga no jong jisu ban long thme ga jing sne yangi nga shanya hame ko snam bat ko ma tu nya ga no jong jisu ban long thme ga jing sne yangi nga shanya hame ko snam bat ko ma tu nya ga no jong jisu ban long thme ga jing sne yangi nga shanya hame hallelujah hallelujah Komen ko para hangni ko por tungim tang jing kar khu na tra jisu namar bo ning do im do nan kat ban mi ta hangni ko por tungni ang ngoi ka khle ban tang jing kar khu na o jisu kaburam hau pa bar khun bar man sem ba khut kumba kan long ha ka ba minin kong kum chom men ta bat barabor chinom la chinom amen enya ro ya jisu christ chinom la chinom amen